La pendam no ya kajing itu ST ya kajai benriu meite hapo kajala Manipur da kaying bishar tongin ya pai shaka kubor ka bakham banya kublei pi baro ing piang sobai pi shaka kubo jungi ka ba menta ling ba kaniga channel jungi kana kitiar kat kum na ki kubor la yutu ba ka Manipur High Court kala weng no ya ka paragraf ka balabu ya ka rai jongka haga arpnyo trek uluber ar haja arplai ka babtha ya ka sarkar jala bakan ai jing menjur na ka benta ban itu no ik jai benriu meite kum ki shidul trai kadai ru na kadai ka hukum ka balapan mi ban itu shidul trai ne kum ki riulum ka balapan mi ya ka jingya snam ka bashar khai ba hapo ka jala Manipur namar ki jai benriu kuki ki persya ajur ya ka te ka rai jo ka ying bishar ban itu iki mite kum ki riulum kajing bishar lau nong bishar u golme gai pul chilu ka krenshai ba ka te ka rai ka de ka jingle bakla ya ki kenon an namar ba ki nong mudui kim shamla ya trilang bat ka kashari hagapor jo ka jingsong bishar ya ka ne ka mokot doma Ujastik gai pul shilu ulayatu ba hakate ka hukum kalong persya ya ka rai jo ka Supreme Court halor ka mokot doma jong ka State of Maharashtra bat million and ors hakaba ka kashari ka krenshai ba kashari kimla ban tuklar ya ka thup jong ki shidul try Hau risau jong usnam baladap ka High Court kala ailat yaki seng try jela bagin ujor halor ka rai jongka kabalong haka arpnyo trik uluber ar haja arplai badai halor ka ni kamat bangsa ujor biang ka All Manipur Tribal Union kum ban syupan kan mau ka jingjia ya snam kala kipuk apo ka jela Manipur hadin bagi riulum napo ka ne ka jela kala pelong da ka jingyaki ban persya ajur ya ka jingyo ST ki jai bendu meite ha ka ba bongot ki balayap da ki jingsha penyap ki bashar kai ki jingsha thang ki ying ki sem ki jaka maneblei ki jingsha ra bor bat sya penjat ki jingdon jingam jeng ki breu ki belaja habar ar ki knun jai bendu hapo ka ne ka jela Naga banta ki wei pat ki khubor ling ba kaniga channel jongi so bada khnyat subscribe khnang ba pen yo ru kham klo ye ki wei pat ki khubor ki pat mai kubli shibun kublei pi baro